Ka hanyo trap Youth Council kan sakan jo yu umaumer ka jingdap shiposnam nadu balaseng ya ka hausnam arja khatsau hakaban shakri ya kari bar ka jaj ban riu haki babun ki issue lakalong haka jingdawa ban pentre kam ya ka ILP ban penrung ya ka tien khasi haka kharnet ka bapra ban penbet ya uput usam ka jingya khun na ka benta ka hok ki samla trairi traimuluk ban yarap ya ki baduk bakardu ki bapang bashitom ki samla pule bat hakaban kentiu ya ki parari haki babun ki liang. Hashwa ban rakhe ya kajing dap shiposnam kaseng HYC lingba ka henyo trap Youth Council Shala Area Unit kalale iki kam isan a para mensim brio da ka ba pensiona da ka yeng ka ba thamai ka longkmi ka ba duk ba kerdo ha ka shnong kher mauring khong ka ba hap ha ka dorbar shnong shala ya ka tiga yeng ka ba itanat ka ba don harut wa shala bat ka jingking ya kejat ka HYC kala IT no ha ka kong wan pensingan lingdo ha ka singining kong ka santarik rempang arja arpausau ya ka balap lipat ba do uba roy kupar sanram presiden ke HYC sengkemi kum ukong san. Hashwa ban IT ya ketiga yeng haka kong wan pensingan lingdo bakan yo ban syong ban sa haringkat ki khun la penlong ka jingyalang ha phalau jong ka tehi ka yeng haka ba usam larang ba Francis G Maulong vice president ke HYC sengkemi ula penyat ya ka jingyalang. Layo ban duai pen kentang da u Reverend D Yutbon bat layo ki jingkren na ki rang ba bakan thop uba roy kupar sanram ba Aras Khasentiu Secretary Kher Mauring Khong, ba RL Roy, ba T Tiudop Secretary Dolba Shnong Shala, ba uba R Sarubai rang ba Shnong Shala. Kinong yalam Shnong kilapan pau ka jing sngongu, bat ai kubele ka sing HYC, kabalale ya ka kam isan a, dak ba penshna yeng ka ba thamai, ya ka kong wan penshingan ka badan kam shisha ka jingyaram, bat kilakit bok kit riang, bakin nang kiyo syaprang hakikam kam tam, hakaban syakriya kari, bat ka jaj ben riu, ling ba ka sing HYC. Uba roy kupar senrem presiden ke HYC habakran hagani ke jinglang ulaong bakaseng kan sayo ban rakhe ke jingdap shiphosnam ha unai tung mentausnam kumta ban pensa nam ke jingat linti jong kaseng ka HYC Shala Area Unit kala penchina da ka yeng na ka banta ka kongwan penchingan lingdo uba roy kupar ula ai ke jingero ya ka HYC Shala Area Unit kabalala ban penchina ya ke yeng lengba da ka jingatri shitom jong ki paradkhot hakini ki shiphau tali kisnam ulaong ba ka HYC ka klemlet pan pisa na ki marwari lane na kinu ki company henday namar ki kamba bha ba ka sengkale ki don shibuan ki parado parasnam ki bayarap ba no senyang na kaliang ka kong wan penshingan lingdo kala ai khoble bat sngungu ya ka HYC ka bala penshna ya ka yeng ya kinong yalam shnong bat kumjuru ya ki nyakha ki bala ai ya ka jaka ba kan yo ban shna ya ka te ka yeng. Kabanangkong yang ay mo yuglay buat apreng ka jingdok jing sardo uglay chumla ino yangi dayeng kumta kan gasni ngapan pau ka jing sungu yapi kaseng SYC bapilakloy banyarap lem yanga kabadok da kapapilapan sina ban ay hanga ya kan gayeng banganla ban syong ban sa ba ki khun jonga ban light au slap kal ngam don thali chu ban batai ka jing sungu jonga yapi barok ki khot kaseng
To blay unang pendap bat kesen bor ya pi ba pinang la bat pantalon ya kaman sim jing sakri banyarap ya uduk usuk. Kajing kublay ba kajing sungu ro ya kakher maurung kong usugat keri kher bat ya baro kiri urang ba jong kakher. Kiblaya don lang mata kasgi kum kasaki ya kane kasgi bat kum juru ya kador bat sinong bat ya kiri urang ba jong kasinong. Khadu ya wai nga ay kajing kublay bat kajing sungu ya inya ka tiu dabon ora bat ki hanben para jong ibalas ngusin ay ban ay yang nga kajaka bangan yo sina ya kani kaying to ublay unang terku ya pi baro kublay siya jangu. Tang HYC. Kalau I ke jinglong tebit jong I untuk ke por keren bat ke jinglong ban kit ya ke ribat ke jai ban riu jong I. Sipor hakit por ngiken mau hak pada hak por ki bang ya kendu ya ki jing hak jing ada jong COVID-19. Ngamla ban klet ya ke jinglo no senyang jong I hapo snong. Bat hamtam hapo ter morung kong. Ta kaba kani ka seng long ba jong I tapun poi ya ki pam ya ki jing pam jing ti bat kam tam kum yo khau ba don kam ha ki ying ki ba don kam ban yo ku play sibon rang pa play unang yalam ye phi kum baka motu ka jong phi ka ong tur sya frang sipai kari bat ha ka ju ka pon nakal yang jong phi his phi klem address syu ki samla pila address bangi dei ki sipai kari bat habangi ong ka kentin sipai kari kamut kadai kanekeng kadai kanekeng habangi ong ki sipai kari bat hagaju kapor ngas ngau ba pila yo ya uta unong ya lamu jongpi pila yo ya unong ya lam u jongpi ubangi kasinong ngi itho barokhoy ya bat hagaju kapor ladangi ngi nujor hakino kino ki benta ulalong ubriu ubabit ubabiang naga benta bankit ya kani kalengkor kabafi kum ka HYC pila tenrong ha kiterpeng ki jong ya kakam kum o presiden jong kaseng te hagani khlemat ngasupen I hangni baka ni kaying lada mangabat mafi ngileno na kani ka persay Henry kani kan long kaying baka day ka git ka welcome git hapok her morong kong baki mati jong ka HYC bat hakaju kapor lada rong hang ni hapo morong kong ngi hap rong lengba nang ni bat lengba nang te naka jingking kabamot ngabu daki kentin baka day ka welcome git naka benta ki mati jong phi ka HYC to naka benta ki ni ki jing leb ha jong phi ka HYC ngas ngau ban ong khu play ya phi ka HYC bat kumbaka motu ka jong phi ka ong tor siya frang sipai kari bat haka jo ka porru ngakermen bakamba ka moto ka ong tor siya frang sipai kari ngangis kamru kamoto hi ngila syai bat ngila sautu te haka ni ka por siya bangangan syong ngamdo ni ay tang kini ki kentin ki bangangan ong to ba uplay ka jingsuk yinado kinong yalam barat ba handu ki unit bafer ki jong ka HYC ki badon hapo kani ka pri nyaw trap bakin yoru ya ka met ka bakshay ka bakhlain bat hagaju ka por bakila ban le ya ki kam ki babhatam na ki babhadu ya kajing ya lenti jaga HYC seng kemai nadu bala seng husnam aja khatsa hauni husnam bometani aka khatnyo trik jong na Julai ing saraki yang jingdap shifusnam jong seng bangilai mi hikmat bang syakri ya gare bekerja penreu bejoi kenang bang pensa nam yang tang jingloi lenti jo kaseng akini ki shifur tli isnam ila sodei bang le nunung kam bang bu jingken mau yang ning jingloi lenti jo kaseng isu kemen bagayunat kelasiem yang ning senjam bang sna yang ning yin nakabanta kawi long kemai kabayan hang ni posnong ya kajing jet ya kani long yin de la jet tang kaseng ning ila yo ro kajing yarap bekajing ya semotok jingmut bikin alam
jong ka kher hang ni belai lang bang ka jing ye thu jing mo jong ka kher ila jip ya ka long yin jong ni ruwe ka long kumai iso tenat banong ba kinoi lam jong ka unit kila tresitom bang pentik na baswa bang ikun ka seng kumai ing rakhi yang tang jing dap shifus nam habuna Julai jong mentane usnam mentane singe ka santri kambalong do hatman jong snong kare singe kabang bu record hak history ndei tang jong ka unit hang ni hak history jong ka seng kumai hi borok kawe habang ilala mentane singe bangsa IT yang ning yin nasungi ai kajing ai kublei bet ka jingero kabakambon yakini kinoi lam jong ka HYC sila area unit na dolong kabala tungingi ai kajing thak khti yakinoi lam jong ka unit kam kajing ai munsip yaki baking nang tresitom nang ni akhmat na kerpat bangi thak khti nang takini kinoi lam gitu bang ni bang syakri ya gari bekerja benreu ngian lai tele kathong kabadingkong bang yada kabar bang pendak pensa berkabalai kalong ban kentil ialah kijong kitukhat jong kerja benreu bet kani kade kanuksa kabakam no kam kaseng ikwa ban kentil ialah kijong kitukhat jong kerja benreu bet kitukhat jong snong thau jui bet jong kher ber jui lembaga jing pensna yang ning yin hangye po maurun khom kare ka kamram be kare ka jingkin kri joyi kum kit khot jong ka seng kamdo man kenti wela ki jong kit khot jong ka jai menrio kat bala lang jong bor be kat bala lang jong boy ngasur bang penpa hangye bang om bateng teng kibon ki jingkin no tarang ilong ki no alam seng bhalang yang bagiyo pusha nang no gitu bang snai gi gisam giyo pusha nang no bang li ai ki jingarap ki ba fer kani kari nuksa kaba hakmat kabangila bang ong bakai HYC sila area unit kaklam enkam bang lithap yo dekhar bang pan pusha na tabang snai ningin HYC sila area unit kaklam enkam bang loy pan pusha na marwari kaklam enkam bang loy pan pusha na gino company re haba kitre yang kam lemba ki mati lemba ki jingtre ki jokia kini ki sputli ki snam ana oi pe babon ki pardo persnam ki jui ki parlo parajor ki jui kador bar kher morun khom kai shifu hajar tingka bang yarap na kabantakam do bang ingti yang ning yin yang ni ndei tang kador bar sno morun khom isu thu ro ba wat kinong tre jong ka VC nang ni na morun khom ro kinok senyang kamlo bang pendap na kabanta bang ing sna yang ning yin abang ipen yaki yang lenting badai abang ipen yaki kam ki babon ki perlok ki bayarap boy pi ke HYC sela area unit kasna yang ning lang bagi jingarap jong ki perlok ki badai ki perlok persna bi jong ki officer ki batre ki department mo fer ndei tang ki bayan ang ni asnong wat nabar jong snong ki no senyang balala ke HYC sela area unit bang sna kat ning hang ning jaka tingi kwa bang ong nang basai yaki tu ki set balesi kaseng kasna yin yang ning yin bakat ni lengbang jingloi dawa nang no lengbang jingloi pan lane yin hasorok bang dawa pusha kana mang pendap yang jing snang ning yin ring aso mang ai khuble iki nang elam jong ka area unit ki jui ki bakhlem kam bang mi hasorok bang dawa pusha ki bakhlem kam bang loi dawa na kanu company lane na kino ki khar ki batre po upor sam jong snong jui de lengbang jing tre sitom ki jui lengbang ki kam ki bamaki ki latre hakini ki sifusnam ki beladap lomba ki kam ki bamaki ki trei nam mata banganra yang jing mento yo patba ki parlok persnam ki jui ki basyong hagi syuki kam ki nong trei ki fer habang ki loi bang peni ngrat bamaki ki an yang jing thu bang le ki kloi bang yaram be ki kloi bang nok senyang tingi ringim so sarong bang kot no tang ne ringi kwa namar ki jing thu ki jing angut ki jui kam gaseng ki dong sa ting shibon kira-kira kamnu bang wanra bang yada ilang jong ka khandung siap bang yada yala ka jong giriti ki dustu bang yada yala ka jong ki dorbar trairi ki jui ki ben ki dorbar snong ki dorbar hima bakam ta terte ki dorbar kur tekna bang ila bang yada bang yale kita kira ran yan kam ro ki kon samla ki bang rung bang mi ahmad yan kam ki kmai ki pa bang ai mensim yala ki jong ki kon baking mi ahmad bang yale yakini ki daupa jong jet bener yen kam ya kiri orang da yen kam ya kinong syarai jong balang kinong yalam jong balang bang kenmau ki jing tuai yei kam gaseng bet konjo we kinoi lam bet yang jet benre bro koi ti hai priusnya kajing kan orang ba angi
mencuar galitan isketri ila tray namta kacamantoy jong kacunang kathau haba idon ha ka kam berkibat kun isketri ikubay syubun kanta miya kaseng SOC unit ini hurala patala pen dap pen tray ya gani kayang kabahe hadukan ni kabay tenak berkadamu harus kegawa kalau kabay tenak sisa ay kabay kapang ya uskatri ba presiden jang unit ba kilala no pagmotor hadukan ni nakamta kacamanto jang ki badok ki barangi pang IT tinggal kermen sekian ru panang Indonesia kemaru nakalian ka unit kan pet kan kabi laradon pun kini di Jingdawa kunjuru nakalian kaseng kamiru ba udah operasional hi presiden akramen ru nakalian jung ru impek in kami laradon kino kino di Jingdona nona apo nasional di